Khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka Dorbar Shnong Risiang ha ka 23 tarik u Naitung 2026 ka la pynkup burom ïa u Hepbrit Donald Myrthong, uba la lah ban wanrah nam ïa ka shnong, ïa ka district, ïa ka jylla bad ïa ka ri India lyngba ka jingïadon bynta jong u bad ka kynhun ïalehkai Minerva Academy Football Club ban mihkhmat ïa ka ri India da kaba ïoh rah ïa ka nam lahduh ha artylli ki lympung ïalehkai football kiba la long shabar ka ri India dang shen. Ïa ka jingïalang pynkup burom ïa u Hepbrit Donald Myrthong la pynlong ha Lower Mangkara Secondary School Risiang, ha kaba nalor ki nongïalam shnong la ïadon lang ruh ki kynhun bapher bapher, ki riew shimet bad kumjuh ki kynhun ki coach na Nongstoiñ kiba la pynkup burom ïa une u Hepbrit ha kane ka sngi. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba u Hepbrit Donald Myrthong na ka shnong Risiang, West Khasi Hills District, ryngkat u Hepbrit Mekham Khraw Nongrem na ka shnong Mairang, Eastern West Khasi Hills District, ki la leit ban mihkhmat ïa ka ri India na ka Minerva Academy Football Club sha ka lympung ïalehkai International Youth Football Tournaments, ha kaba ka kynhun jong ki ka la ïoh rah ïa ka nam lahduh ha ka Helsinki Cup kaba la long ha Finland bad ha ka Gothia Cup kaba la long ha Sweden. Biang, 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 biang. Bad ka HYC West Khasi Hills District. The 30. Ba la ai ïa ka medal kyrkieh. Nga ai khublei ïa ki nongïalam ïa nga ban ai mynsiem naduh ba nga dang rit. Ïa ka team jong ka Grassroots Nongpyndeng, i Sir A Nongrum bad i Sir F Wanniang bad i Sir B Marngar bad i Sir A Syiemlieh. Nga ai khublei ruh ïa i coach All Star ba ïalam ïa nga ban ïalehkai sha sor Shillong. Nga ai khublei ïa i Miss Dublin Myrthong, i coach Grassroots Risiang. Ka jingkhublei bad ka jingsngewnguh ka leit ruh sha i mei jong i Balajied ba la ai mynsiem haba ngi kut lad ban leit sha Punjab. Ka jingkhublei ka leit ruh sha i S Myrthong, i Sordar Shnong Risiang. Nga ai khublei ruh ïa i Bah P Kharbani, Secretary Shnong Risiang. Nga ai khublei ïa ki media baroh, ka jingkhublei nga ai ruh sha ki seng FKJP haduh Central Body, ki seng KYC, ki seng HAM, ki Synjuk Nongsynshar Shnong, ïa baroh ki paralok bad kito baroh kiba nga lah ban jer kyrteng, khublei shibun, khublei shihajar. U Pyrkoi Apar, i mih nangne ha ka rta kaba 10 snem ba i leit ban ïasnoh bad kawei ka club, kawei ka academy, kata ka dei ka Minerva Punjab. Te i dei iwei i khynnah iba smat ban ïalehkai football. Bad ka jingthrang jong u ka la poi shaduh ka jingjop. Ba ngi lah ban ong ba ha kane ka por kaba mynta ngi ïadon lang hangne ruh ka dei na ka bynta ka jong i. Te na ka liang ka jong nga hangne nga sngew ban kyrpad ïa kine ki khynnah skul baroh ba to leh ïatrei shitom. To peit ba ine iwei i la poi shaduh shabar hi. Hynrei nga ngeit ba ki khynnah skul nangne ruh ki la don shibun ki khynnah, khamtam ki khynnah kynthei kiba la ïoh lad ban leit represent ïa ka state ka jong ngi ha ki jingïalehkai bapher bapher. Te wat mynta u snem ruh lyngba ka Sepak Takraw hapoh district ka la jop, hynrei ki rem noh hangtei hapoh Shillong. Te nga sngew ban ai khublei ruh ïa ki. Te khyndiat nga phai biang sha i Hynriew Donald, ong ba kane ka dei kaba ngi don hangne, ka dei na bynta jong phi. Ngi wan hangne da ka jingkmen, ngi wan hangne da ka jingsngew sarong, ngi wan hangne da ka jingkyrkhu kyrdoh na ka bynta ka jong phi. Nga ngeit skhem ba nangne shakhmat ka rta ka jong phi ka nang ïaid, ki por ka jong phi ki nang ïaid. Bad phi kum u briew phin ym leh sah kumjuh, phin nang heh, phin nang san, phin nang ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Bad hangta phin sa ïakynduh bad phin sa ïohi ïa kiei kiei kiba don ha sawdong jong kane ka pyrthei. Te hynrei nga ong ïa phi kumne, ba wat kita kiei kiei kiba phin sa ïakynduh, kita ki dei ki jingpynkiang ki jong phi, phin sa ïakynduh kita ki rongphong jong ka pyrthei kiba bun, ki jingpynbeit kiba bun. Hynrei nga ong kumne ïa phi, to skhem ka jingmut ka jingpyrkhat, to skhem ka jingngeit ka jong phi. Wat pynlehraiñ ïa kiba ha ïing ha sem, khamtam ïa ki kmie ki kpa ka jong phi. Bad ruh kumjuh ïa ka shnong ka thaw ka jong ngi, kiba ngi la khot, ngi la wer ïa ki pardoh parthaiñ, ïa ki paralok ki parajor ban ïadon bynta hangne ban ai mynsiem ïa phi. Bad ruh ngi don, ngi lah ban ong ba ngi don ki nonghikai bad kiwei kiwei ki rangbah kiba don hangne na ka bynta ban kyrkhu kyrdoh, ban duwai lem na ka bynta jong phi. Ngi kum ka shnong hi baroh kawei bad ki khynnah skul kiba don hangne, ngi kitbok kitrwiang ïa phi. To nang ïai skhem ka jingïaleh ka jong phi ba haduh kumba la ong mynne i Sordar, ba ngi ka shnong ngin ïohi ba ngin ïoh shong aeroplane lang kumba shong ma phi, ba ngin ïoh peit World Cup na ka bynta jong phi. Te ngan ym don shibun ki kyntien. Uba pynmlien ïa lade ban long discipline, la ka long ha ka bam ka dih, la ka long ha ki jingmut ki jingpyrkhat ka jong phi, la ka long ka riam ka beit, la ka long ha kino kino ki bynta, pynmlien ban long discipline. Ma, pynmlien ban long discipline. Bad nangta, wat nym sngewhun tang hangne, te hynrei nang ïaleh kham bha. Nang ïaleh kham bha, wat nym sngew sarong, long ba sngewrit, bad nang trei shitom shisha. Mo, namar ba ka shnong Rsiang ka shong ha kti jong phi, ba phin kyntiew nang ïa ka shnong Rsiang. Bad nangta ka West Khasi Hills ruh ka don ha kti jong phi, ba phin wanrah nam na ka wah ka ri India ruh. Te don ïa kane ka thong ba ngan ym represent ïa ka India tang na Minerva ba sa kut noh. Hynrei haduh phi la heh la san, kumta to represent ïa ka ri India. Bad kumba utu u head coach jong phi, u Ranjit Bajaj mo, u don eh ïa ka jingthrang ha kaba u kwah ban leh kumno, u kwah ba kine ki player jong ka ri India kin ym sa kut tang ban ïalehkai ha India, ban ïalehkai ha I-League lane ha ISL. Hynrei u la thrang eh ba ki player jong ka ri India kin ïalehkai sha Europe. Te namar kata, put jingmut triang ban long discipline. La ka long ka bam ka dih, wat nym ngop ha ki jingdih jingbam kiba pynsngewbha mo, hynrei to sumar bha ha ka bam ka dih, ka thiah ka dem, ka pule puthi ruh ïai minot. Nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la ai ka met kaba koit kaba khiah ïa phi iwei pa iwei ba phi la wan ban sakhi lem, ban pynshit pynshngaiñ na ka bynta une u khun shnong khun thaw jong ngi nangne napoh ka shnong Rsiang. Bad u long uwei na ki u khlur mihngi, u khlur setngi, uba wanrah ka sien kaba nyngkong ha ka jingim jong nga, nga haba nga ïohi hangne hapoh ka shnong Rsiang. Te shi kyntien ar kyntien, kum nga u kpa jong kane ka shnong ka thaw, haba u khun na kane ka shnong ka thaw, nga sneng nga kyntu ïa phi, Donald Myrthong, nga naduh na airport nga la shaw ïa i, ka jingleh burom kaba khraw haduh katta katta, ka jingphone ïa nga haduh ban da daw da battery. Na kaei uwei u ong nga kwah ban leh burom, uwei u kwah ban leh burom. Haduh ban da poi ha Nongstoiñ, 9 baje ruh ki dang ap ban leh burom. Te nga ong ïa phi hangne, nga ong ïa phi hangne, ko Donald, ka jingsngewtynnat kaba khraw, kaba kyndeh mynsiem, ka dei ka football. Te nga ong ïa phi, haba phi don shatai sha Punjab, ha sha Punjab, sngewbha, duwai ïa U Blei ba U Blei un plie lad plie lynti ïa phi, ba la kumno kumno, ka jingthrang jong phi kumba phi la ïathuh ïa ngi, ïa ngi kum ki nongïalam shnong, ïalam shnong, ba phi dei ban poi ban ïoh ïaleh haduh ban poi kata ka World Cup. Te ngi sngewsarong kata ka jingthrang, ka jingangnud jong ngi. Te nga ïathuh hangne, nga ryngkat ha kine ki sngi kiba la dep, lada i Donald Myrthong i la poi shisha ha kata ka World Cup, ngi ka shnong Rsiang lehse ngi book da kawei ka aeroplane. Ym dei tang ka shnong Rsiang, wat ka West Khasi Hills, wat ka area Maweit baroh kawei kan book sa kawei ka aeroplane. Ka South Shillong, ka state Meghalaya kan book sa kawei ka aeroplane. Te nga sngewsarong pyrkhat ma phi ruh, ynda jop ka Argentina. Kum uwei na ki samla ba la kham rangbah jong kane ka dong ka thaiñ. Ha ki por ba mynshuwa, wat na ka liang jong nga, nga sngewtynnat bha ha kane ka football, hynrei mynta ym don por shuh. Te haba ngi leit kylleng kylleng ha kine ki sngi bad ki por kiba la leit, haba ngi leit ha man la ki shnong, ngi ïohi ïa ka jingthrang bad ka jingshitrhem jong ki khun samla jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi ha kane ka football. Bad haba ngi wan khamtam ha kane ka shnong ngi ïohi ba ka kham kyrpang haduh katta katta. Ym tang na ki shynrang, hynrei ki kynthei ruh kumjuh, ngi ïohi ba na kane ka shnong, ngi ïohi shibun ki rang samla, ki kynthei samla kiba la ih bha ha ka kam football. Te lada leit sha kiwei kiwei ki shnong tang ar lai ngut ngim ïoh, hynrei lada wan sha kane ka shnong ruh ba ar ne lai team ngi ïoh wat ki kynthei ruh. Te na kata ka daw, kum ka seng, ngi kitbok kitrwiang na ka bynta kane ka shnong ka thaw. Khamtam eh ka ïing ka sem jong i Babu Franco, kiba la pynmih kylluid mynsiem, da ka mynsiem kaba kylluid ki la aiti na ka bynta i khun jong i, i Heprit Donald Myrthong, iba la wanrah shisha ïa ka nam ka burom ha kane ka dong ka thaiñ ka jong i. Ki sdang ban tam ti tam jat. Te ka long kaei kaei kaban pynsngewsih bad ka long kaei kaei kaban pyndiaw ïa ngi bad khamtam ïa ka ri Khasi baroh kawei namar ka jingbym shim khia ka sorkar. Te ka la dei ka por kumba ong ka ktien nongwei, it is a high time for the government ba ka dei ban peit lane ka dei ban thaw ïa kita ki policy ba kan wanrah ïa ki policy ban kyntiew khamtam ha ki kam football. Ïa kaba ngi ïohi ba ka sorkar India ka la shu concentrate tang ha ki cricket, hynrei ïa ka football lane kiwei pat ki games ka sdang ban leh klet. Te kane ka long kaei kaei kaban pynsngewsih, hynrei pyrshah ka jingwan jong u Heprit, ka jinglah jong u Heprit ban ïashim bynta. Kumba ngi tip ba la ïashim bynta ha kawei ka tournament kaba dei kata ka ha Sweden, ka Gothia bad ka Helsinki Cup, ïa kaba ine i Heprit i la wanrah ka nam ka burom. Ka long kaei kaei ka jingsngewtynnat, ka long kaei kaei kaba pynsngewkmen khamtam ïa ngi ka West Khasi Hills District hi baroh kawei. Byrnihat ne Byrnihat, wat ka rukom thoh ruh ka la ïapher. Ka Byrnihat ba thoh da u Y ka don ha Meghalaya, hynrei ka Byrnihat ba thoh da u U pat ka don ha Assam. Kawei ka nongbah, hynrei la phiah arliang da u pud u sam jong ki jylla. Ha u snem 2024, ka kaiphod jong ka pyrthei ka la pynmih ïa ka kyrteng jong ka Byrnihat ha khmat eh. Hynrei ïa ka khubor jong ka jingshisha bunsien la klet bad ym shym la lah ban pynpaw. Namar i mei te i la sah la slem te la don hi sha ka 50. Kumba ngi ki nongshong shnong ngi tip hi ba ka Byrni ka hap lang bad ka border Assam. Ngim dei ban ong ba ka lyer ka wan beit tang na Assam ne tang na Meghalaya. Ka long hapdeng te mo ba ka hap lang ka Meghalaya bad ka Assam border. Ki karkhana ba don ha kane ka nongbah ruh ki long kiba la bynta hapdeng ar jylla. Ka jingïar ka long kumba 6 square kilometer. Na pdeng kane, 2.87 square kilometer ka hap hapoh Ri Bhoi District ha Meghalaya, katba 3.13 square kilometer kaba sah ka hap hapoh ka Kamrup Metropolitan District ha Assam. Ban pynbeit ïa ka mat jong ka jinglong jingman jong ka lyer, ka Meghalaya State Pollution Control Board ka dang peit ngor man la ka por. Ka CAAQMS, Continuous Ambient Air Quality Monitoring Station, bad ka Manual Monitoring Station ki peit bad thew ïa ka jinglong jingman jong ka lyer khlem sangeh. Ka dei ruh kaba jan bha bad ka border Assam. Tang 3-4 kilometer ei ei ngi don bad ka border Assam. Ka jingïapher jong ka lyer ka la don shibun, ka la duna shibun, ka la kham khuid, ka la kham pyngngad. Nangta kine ki dieng ki siej ruh da ngi peit mynta bad ki por kiba mynshuwa em, ka la ïapher shibun, ki la jyrngam bha. Ka pollution te ka don beit shisien ba ki la don ki factory mo, ïa kata ngim lah ban len, hynrei ban ong haduh ba kan da ktah haduh katta katta kumba ki mih kine ki media, long ngi te ngim lah ban ïa mynjur. Ha ka dorbar jong ka ïing dorbar thaw aiñ, u Myntri Rangbah ka jylla u ong ba u la thoh sha u Myntri Rangbah ka Assam ban thaw ïa ka Joint Committee. यहाँ का जो real fact है, जो मतलब main pollution था, जो फैक्ट्री था पहला में, पहला मतलब रहने का मुश्किल हो गया था यहाँ पे। गवर्नमेंट ने भी बीच में बहुत सारा factory shut down कर दिया, लेकिन पहला से बहुत अभी थोड़ा रिलीफ है, आराम, शांति है रहने के लिए। Ka lyer kaba ïaid kam sangeh ha u pud u sam. Hynrei ban ong ba Byrnihat Meghalaya ka dei ka nongbah kaba jaboh tam, ka pynïalam bakla ïa ki briew. Ka nongbah Byrnihat ka don ha u pud u sam hapdeng ka Assam bad Meghalaya, kawei ka them, ar tylli ki jylla. Ha ka bynta jong ka Assam, don kumba 20 tylli ki karkhana, red category, bad ka Central Pollution Control Board ka la pynbna ïa katei ka thaiñ kum ka jaka kaba long critically polluted. Hangta ka don ka air quality monitor kaba la pynpaw ïa ka khubor ba la paw pyrthei. Ha ka bynta jong ka Meghalaya pat, don tang san tylli ki karkhana red category. Kajuh ka lyer kaba ïa bynta lang, hynrei ka jingmih jaboh ka ïapher. Dei na kata ka daw kine ar tylli ki jylla mynta ki sdang pynkhreh ban thaw ïa ka Joint Action Plan.